nadu banga ya shong bati khop khop phi shong phi dale dipsni pinda lapas ki jing hi kai phim ju khan chu ya unong kamai tang shi kintin bangan keren manga phi persat pikir ho la kum ukla oda kum no shishangan le yang amenta shaying kur phi be kamai jonga lathe shapi shapo ying kur nga hapai tli remote control dei hi maki marjan marpa kitip kiyoi menta arpos namba yeshong bati katulap jonga phi lechim hi